Ka jingle kai football na kabanta ki samla shinrang bat kumju ru na kabanta ki samla kanthei kabalabu kum inter sub district kabala pania da seng samla parish nongpo lasdang hne ka step hamadani lekai jong shnong buda haba ai jingkren u president jong seng samla parish nongpo samla kas sengkli ulayathu ru bagi bajob na kane ka jingle kai kin hab ban le yeshim banta sasha ka jingle kai ka ban pania da zone 6 ki bakantup ye ki southly ki parish kata ka umdan parish ka bernihat parish ka nongpo parish bat ka kadhor parish bat ke bajob nang nepan kinrung sasha ka jing penile kai jong Shillong Archdiocese ha kane ka stem uba lansius imli ubade uwe nag samlag ubla treshit rehem bha ha ki por ki bakham manchwa ulawan ban pli perda ya kane ka jingile kai kum kongsan ha ka jingi don lang ru jong ki nongkit kam jong ka seng samla parish ki bakantup yo samla kas sengkli ubade president usamla Boniface Lating ubade sport secretary isamla Banisha Maring ibade assistant sport secretary usamla Tailang Shadap ubade secretary jong ka umbuda sports club usamla Shanding Ronghang ubade president jong ka sub district Nongkharai bat ki khun samla jong ka Nongpo parish de ngasu ban ai kuble ka tangi peak players malada peak players pimdan ha kani ka stem mun kani ka jing penbai kan amlong ka balong kumbalong menta kawai ka bang kwa ban ong ep ka jing la ka sha ha kani ka juk menta kala per kumba ila kai mishwa shui la kai tang ma shu double com ndai menta kala dan ka jing mun ha ka jing la kai ba menta pila ban pelin jing mod dika da ka ba piminat ka long berbor player pada disiplin ilakai bat ke ba pipi kwa pelin jing mod ado mesin ba sin hi ba pelin jing mod ado mesin pin poi shaka thong bat wat ong ba balai tang utei ula ban poi shadow ki state level lane national level pila ban poi lamba ini jing ilakai menta kaski hang ne hapos nong pila bat hakawi kaski ban poi ban sakawi bat ka thong ba kham he ban haba pidan kamon pidan kathong de namar ba kumba pi menda kum gini ki player khas na po ri khasi jugi bla pau ha ijong yujin leng do ki ai war khunji ki kum reading kini kum de ba ki danang rusunang do re ke jing pau jung ki jing nang jung ki ke jing fresh tom jung ki bat ke jing minat jung ki kum na ba practice what Ronaldo wong kum no kum de ka ba nga pau nam da ka ba nga sunang Henry nado badang kena ngala praktis bat ngale syutam hado manta khambun kapor jungu harba praktis de kumta phiru iwe piwe la pikwa an poisho thon ba philioi ta kanam kum player bakhan sai na kadong kathan jungi banwana ai kanam ko bolong pide belong ba yasha bat ba don ka discipline bat ba minat ba praktis ban hakane ka juk ba manta sisini ba philong player ba pet philal ban an pasai ke ing sam jumpi an im hala ka jong khan namar ba sin hi ba pi la kai ba ibon ki club ke sat khati phi ban ai phi ke jing se ko ba biang ba sa ko ban ke jing mon toy jong football ke jing mon toy jong ji la kai kalong ko we kham tam mi phi ki khna samla namar ha kani ke juk ka ba menta ha bang i pai ni le ni wan chani satai ki bon stang ki jing snail ki jing persoi ki ba am kham tam mi phi ki khna samla tinga kwa ban ong ba smuba ban minat ha ka ji la kai kanu ono ka jing la kai ha ba phi minat ka jing la kai khambun sin phi light ban na ki jing di ben buai ki ba kum menta phi ba man ka si ki social media ki ba mi kita ki jing buai ki balong ba ma phai khna samla ba di terus mas nga ka ba di phi smuba ba wat ju ong ba ngan mat tak shi sin nama shi sin ba phi mat shi sin la shai phi mat yang sa shi sin la shi sin sa shi sin kamun la long term ni phi la shuban pelai uni ujung di ubah kata bat ubah stil tam na pedang jing di subha para samla wat jumat uni ujung di namar ba sakawe ke ga ba ka ba ap jing mai phi khna samla kalong namar ba phi de na kini ka thong ka dong ka than jungi nang ne na pori bhoi de se don ki bana khamna kandom mo la shai pan andai philas dang mali puli kham shasor kisadon ki try ki ban khadi phi na kam ta ba select player tang na ka daw ba phi dona stamina phi biang mai la kai le phi dona stamina kan sadon pat ki wei ki ba ap tha be phi ki chong
ba pidona stamina dan ijing di ban pen klanya pi pesa sha select how coach subha waju ngap waju len waju ong ba ailem yenga akwa ban sha jet how coach tang na ka banta ba pin mat sisin ba pin sha select ba pin la ba pin yo stamina pi waju kwai ta jing di ban pen klanya bo ju pi nama sisin ba pilaman hoi hakasin ring kong pila ba sha jet ma pila klai tang ba harian kata pinong po syo pihapan syong sya kendang marway kesababe kesayam hakatang pot ndan syo pimla syo pimentar syo de subha syo pin ngat hakano kano ka jingdi lane ka jingsdi ho jingem jpi subha kiar na gino waju ang bangan matang sisien de bat sakoi ru ka jingla kai kalong ka kadawai na kumta ka jing ko jingkia namar ba hakani ka juk ka mentai bangitip haman la ka wai pagwai ka yeng ni tension ha hayang asam ime inene kirang ba hayang asam bagsyadan bay kata ka jingpang pipi bat sini di kani ka jingla kai kani ka wai ka ba katawai ba ban rat kata ka jingpang ba pimde banlong kiba jaitu ba syong kai lik kai hang ne hantai ile he ban ila kai ban mare mar ka jingla kai kalong ka wai ka jinglan ban ka ba penlait na kino ka jingpang di hang ne ka por kanom jalan tien than namar ba ngarun syong akan mau lada ngai di yang hang te hajan ahmat jeng pila dara kinong keren kiceram isungit ha mar balai lah kwa ila kai no de tangi ni kendien ila kai ba matan bom bakino kitim kandan hi ka jingjob ka jingjob kadang long wat pensalon ngipi kadang ila kai ba ba pinang job ha ko por bakini ki para mar wat bu jikerman piran mentala sai bisa job yang